Ka Meghalaya hynne ka sngi ka la rakhe ïa ka lyngkhuh snem ba 61 jong ka sngi burom ki nonghikai hapdeng ka jingkmen bad jingiphuh iphieng. La pynlong ïa ka jingrakhe ha u Soso Tham Auditorium ha kaba u Myntri ka tnat pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui u la don lang kum u kongsan. Haba kren ha kane ka sngi, u Bah Lahkmen u la ïaroh ïa ka jingaiti lut ki nonghikai ka jylla khamtam ha ka por ba don ka khlam Covid-19, ha kaba ki nonghikai ki hap ban pynkylla ïa ka rukom hikai ha classroom sha ka jinghikai online. Ka sorkar Meghalaya ka la pyndon burom ïa 13 ngut ki nonghikai ha ka sngi burom ki nonghikai ban pdiang ïa ka jingnoh synñiang ïa ki jingshakri jong ki. Nalor kata la sam ruh ïa ka khusnam State Teachers Award bad District Award sha ki 13 ngut ki nonghikai na kylleng ka jylla. Ha kajuh ka por, ha West Jaintia Hills District, u MLA ka Jowai u Bah Wailadmiki Shylla u la don bynta ha ka program jingrakhe ïa ka sngi burom ki nonghikai. Life does not depend only on government job. Life is how you learn. Education is to give you life, not only employment. So you have to teach them in such a way so that they could face the any situation arise. Let all of us be a learner. Learn from the trees, learn from the rivers, learn from the teachers, learn from the student. Because many things we learn also from the child. Let us continue to learn and continue to teach. U Min